yellow itrai hakni pon ta saksin pat to para man pe ki jongan kasin la kurku kasin masuk utrai ba ai hakni pon ta man ngata ni hakni ka pon ya banyak sam na ta na ka tin ke jong lai man ka bible ka bakran ba ka kuntu ya ka ci im ke jongi ba kham tam hakni kisi mata kisi badam lagi eki bolo ha ka ci im ke jong te ngakwa ban bu ya ka ni ke jingkli na ta ka ci im jongi kum ki kistan kum ki bangai im hakni ke sa jo na kum ki khol ki jong lai hato blai don ne ha ka donot ke jong ka jong hato blai yo jakana ha ka donot ke jong wat ke jong ini gede jingkli kini gede ka phang jo ka jinge kran na te ke jong le ni ko pon namal ka donot ke jong ka jong phi kade ka wei ka banta ka badon shibon ki eke boro ha ka donot ka jong ka jong phi laki de ki basniu lani ki bapha ka badai la ka badai ya ka ba menta ya ka ba menen ya ka ba saman kidan ki boro ha ka donot ka jong ka jong phi ni bo ikta ni kin show ikita ang aktin ka jong le ba ka donot ka de ki chin show ka jaga kan show ki eke ki ba ni osno ni pe ni but ni yo kin show ya kata ni bo ikta ha ka donot ka jong tika jingkli ka la hato play video jakan en ha ka donot ka jong namal ha ki ski menta kidan pun ki eke boro ha ka sim ka jongi lala pi pe ha ki kisnar ki blalai no but ha ki si blalai no ka percaya ka ya be ka percaya ka mala ya ban yo ya ka jing ka jing kia ka mai ka ji jing be jing biang siwon ki benta ha ka jing ka jongi hapring jong ki jing mare hapring jong ki jing perkhat hapring jong ki jing yala ki ni kendo do blai don jakan ya ha ka don ka jong ni ai jakan ya yo blai ha ka jing ka jong ya ba u jisu punya bersensia ya ka jing ka jong te ha ka ni ka pon ta ya ba man ong u blai u junga u chong phi la bat shong ha ka don ka ba khapnya ka jong ka jong ta ni ka kerteng juga ni subjek ka bangakwa man bu ban ngakwa man wonra ba u blai la bat shong ha ka don ka ba khapnya ka jong ka jong namal lada nga ong ye phi ha ni ka pon ta phi le ha ka jing trai ka jong phi don ha ka yeng ka jong phi don ha ka kali ka jong phi ha ka office ha ka rum trai ha ka jaga trai ka jong phi la phi shong ha ka wi ka shuki ka jong phi lada ha ka ta ka shuki ka ba long tang ban shong marwe phi ha ya shong ringkat ar ne lainut ki priu ha to phi la ha peng ka jing khamnya nala pitia hala ka jong ka yeng ha ka jing thia ru ka jing thia ka ba long ta un thia tak angot laingot hang ta la ta kia thian lam san reungot ha to hapring ka jing khapnya hi nang mo ban ye thia phila mo ban trai hapring ka jing khapnya phila mo ban rai hapring ka jing khapnya phila mo ban ya hapring ka jing khapnya nang scam hinum la hapring ka jing khapnya ha ka jing la pi phong ka sopti ka ba so khapnya hai phi ha to kumno phi so kumno phi le ngang ngai scam dan sa ling a ya ka man sem ka jong phi dan sa ling a ya ka jing man jing ka ublai jong ni ru umla ban shong ha ka dur ka ba khapnya ka jong phi namar ha ka dur ka jing ki dan ki baro ki ba shibun ki ba ublai yo jaka ublai umla ban don ha ka dur ka jing ibu ya ka jing yo spa ya ka jing perkhat ya ka jing sup ya ka jing perkhat ya ka jing keman ya ka jing perkhat jong ki baro ha ka dur ka jing niat ngan nang ni kita baro blai umla ban shong
hang ron ka bak khapnya jang jong bat ublei omla ban trai ban pin trai ya ka bor ke jong u hang ron ka jang pi nama ka ron ka jang pi kadan de jing khapnya sa idan ki breu ibabu ya hang ron ke jing ya ka jing ma jing khat ka bas neu ka jing ma jing khat ki pun ya ka jing bamman hang ron ke jong ki bakin yo ya ka jing kamai spa bakin le ta kata kalenti kila buat pa ha ka jing jing khat jong ade pat ya ublai ki bo sha andam piji asko ha ya ni ka ketin ha ki breu kitan ha pring ka jing kut lat ka lenti lang lang ka pang ka sitam ka jing jing sa ha ka bakut ka bakhat do ki dong de sa tang ublai bala kebubut ngibu ya boleh han kendang tu. Ha kabakut kalan, ha kabakut. Ikan mau ya boleh, bau dan boleh. Tamu balan. Kebubut uding boleh last chance. Hendai boleh kuat yang ai pi bangin long kita. Boleh kuat bangin long, bangin bu ya boleh ha betul betul. Ujisu om. Nada uno. Ba it nalo jonga yala ka kne yala pa yala ki khon yala ka tanga wat yala ka jonga jing im be o om la ban shem ninum la ban shem yo jisu langi it ya kita ki pro ban yo jisu lai la yo jisu ni bu hati idan kam ban bu yo jisu hakman jisu amru tapi nuwa sai ka hak ba ka hima ka jong play ka pin bo sha ya ka hak ba ka hima ka jong play ha ka don ke jong pi ti ki bro on sa alam tam ha ka don ke jong ti nak ta da jisu wa ngai pi bagi bo im jisu fast ha ka ban ning kong ba ha ka ban ning kong ya tang ke jisu kin ma go ka tin ke bo jisu am ha ka ban dan ka donut hak udah don ke spa hanta kan menggadon ke jong ya gadon ke jongi nyibu tang hak jimu tu khat jong ke spa bagi miu ke spa hak spa gadon ke donut hak jing sop hak gadon ke donut hak jing kwa brai gadon ke donut hak kita kikam don ke donut wat halai jong iba i jong ye lu don ke donut i perkhat ya ke samla ke jing boro simit bro sisngi nama gadon ke don hai ni ai ko rut ke jungi hai le hau le nim ju boy nim ju ka ban khat ban nim ju ka ban ai ko rut ke jungi jisu om kini ki pri ki wan na tang na karna chuntur bat ki buram menga ne ka rut ke jungi ke chai ki pinia jnga no ko rut ke jungi ko ki para na ka ban ha ni ka pon ta pon lai lu no ya ka rut ke jungi pin thli no ya ka rut jungi ai bo jisu nyu chaka ha rut ke jungi pin siam ya kata kecing suk mensi maka cing pucuk pin i ya kecing kelah ha kecing pucuk bat bon sin bila jio sngoru ya kini kekentien ala pilai ban hikai pilai ban kran pilai ban yesullah eki breu ya kaktin ke jonglei bat ki breu ba ki pulei ke bible ki om ngam su thu ngamla ban su thu ngamla ban san ke ke ba kaktin jonglei ke kran ngamla ban su ke ke ba tin nong yela ba kran ngam su thu ngamla ban san balengim la ban san nama ha ka don ke chongi kala shlei daki egi ki jingpa bra ki kam thala ki jongi ki kam ki bakinja do ki jongi kaktin jonglei kam yo chaka kaktin jonglei ka hoi na shan nai pi ko ke nuksa la pi lei ban tong ha ka sim ya la ha ka kor ka jongpi la pi ra da ka bolti ka bla da pa ba pin diam ha ka kor habakat na katu ke ka bami na katu ka kor hakan hak ka borti ke jompi ya ka ka la dah kata ka kan hoy da sham kan ke na sham kalong tumta ni le shau play da ka jing slay ka don ke jongi ni le shau play da ka jing khamnya ka don ke jongi habang ni osmo ya tin ke jongu ni osmo ya ka tin jongu ka mi chaka po jongi ka hoy na sharut ka ke no sharut ka lai na sharut na ka don ke jongi ka mi chaka na hadron jojo latap da kita ki bolo ki jong kan ka partai te ko ki para na ko aban ong na ka ta chi ko jo ko bi ha kan ka for man ta ai ka jaka ha uchi su ai ka jaka
haga drone ke jompi la phi pe na ka bible ke ka jaga ka phin ai ha jio jisu haga drone ke jompi la phi phai la mat nga na ka kitab Genesis kal mang ka ba an ka khot ka ba khandai ka ong ne ba utrai wa ublai la plong bakin mi na kata ka khndo ki ding so ki ba internet ban khmi ki ba bet ya ka ban ba bat hap deng kata ka kper ya uding ka jing im hap deng jong kata ka kper ya uding ka jing im ka chaka ka jong blai ka dei ha ka pedeng jong ka drone ke jong pi om de sharut om de shatu de be hasentar jong ka drone ke jong pi boy o jisu ha ka phang pedeng jong ka jing im ke jong pi jong ka jing ya lenti ke jong pi pin syam o blai kurku ya jing pin syam ya ka bor ke jong blai pin syam ka jing kurku ke jong pi ban ngakwa ban ongru la phi pe ya ka tin ke jong lai na ka gospel Lucas na ka long ba na ka khot ka sab ko re hanto pin syam hamen ba u jisu udang red udang khanna haka jingya lenti ke jong ki bat ke Mary bat ka ba Joseph haba ki let cha Jerusalem pin syam hanto haba u jisu jano haba ki wan u jisu bala ja anda ki wan chaka Jerusalem ki I yo jisu haka dem ba u shon hapdeng jong kita ki lindo hapdeng jong kita ki breu ban hikai ban yetho ya ka tin ki jong ka jana ka jong jisu kam dei sharot kam dei sakundom dei hapdeng jong ka ka jong ai ka phang pdeng ka jong ki hau jisu pinsiam ai ba u jisu unyo ban sia de ka la phi pe haka jia lenti jong jisu hakoi ka benta jo ka krim ki jong la phi pe benga na ka gospel Matthew na ka nang ka ba khanda ka khat ka ba khat phra ban apho kani ka ji kani ka wai ka benta ya ka ba ka krim jong ka kran kha kani ka jingja la dan ka wai ka breu ka ba pang mi snam khat asam ka kata ba ka dan ka wai ka khanna ka ba layak ka khat asam ka kata hapdeng udan u jisu nam ta jong kini ki ar ban u jisu ulang phang pedeng nam ta jong kini ka reu thei ba pami snam ba nam ta ka khni ka khanna ba khana u jisu ulang hapdeng jong ki ba ma ki bora an ki yo ya ka ching khia yo ya ka ching kur ku jong ba ko ki para shaban kun no ekani ka ching kran hakani ka pon ta kwa ban ong nam ta jong a jong wat halo ka ting na yo jisu om chum la sa sharut sha kan dok sha ka diang la sha kamon sa hapre ka chaga ka jong ka de hapre brad no pen thli no ya ka don ka baslei ka jong a jong ka ku loi pen thli no ai bo jisu nyo ba chong ka don ka jong na pinyo ma pinyi I ka ba ka jong play ha ji ka jong ba tham tam e play yo ban sinsia ban tin ban trai na ka bol man sim jo ya ka ji jo ni bu ka ching twai nam ta jong pi o play nyo cha ka ha ka ron ka jong pi ba to ko pin thli no ka to ka jong pi o ji su nyo ban sho ya ka tham deng jo ka ji jo na ai ko e me ka trai ni ka bol ta ni ba ka tin ka jong e ha ba kran ko trai bi jo ba ma mi ni ka ban shong ha ka ha phang ding ka jing ko jo in ai cha ka ya me ko trai ni ka tu ka jo ni ko trai ja ko mo me ni yo ba shong me si sha man bin khoi man bin thamai ya ji ji ai bin long ki la ploi ya ka ban bin li no ya ka tu ka jo ni ya te ki kam sne kan thla ba ngin bread no ko ba bi jo le in shim ngin bu me ha shwa ha tu ka jo ai bin wa sai ka ha ba ki ma ka jo me ko trai na ngin yo ya ka jing ko ko ba kha in yo mat ang le in shem in I ko ta bi cha ya ka puram le ke chome ha si sle ma me ki me se bi chome da ko khan ta me preng jo ni jing ya le ko ta bi cha on ai ko pa bi cha ngin kan ta ni me ai ang le pedang ni me ha ko cha ang ka te ni chi su de la fi don kam kana no ka jing ya la ta ka jing hoi Krishan ha ka jing shem ki jing e ki jing za ka jom pi ni
hilang bu ke cing tuai hilang pun hau ni nombor la ai ne po hilang pun jadi singi iyo ben bu ke cing tuai nang ta jong pi play ku nang ta jong